but ka text ya ka bangi nginya plejimut ha ka por ka dei na ni ka Shiti ka dei ka jing tho jong Malaki nong ka balai kat menriu kat ka ba kat ar ka bangala ye bangin puli mene bat ha ka jing kre ka jonga ngalawan ra ya ka topik habide bat kini ki kat menriu tuli ki khat ki bangala ban puli mene bat ka topik kalong ka jing luteno na ublay ka jing luteno na ublay tadi ka topik jong ka jing plejimut Hashwai ke bangin yathir halor ka daw pabalay ba Malaki Ukraine yang kintin ki bala tho akini ki khat na do khat ban reo do khat ke ba khat ar ne wat ya ka kitab Malaki barakawai tingnya Hashaya ka poram tanya ni ngan kedat ya jimut ci khat jong pi ne ngan long pi ban khat sapang jong kanongrem jong ka history ni ka historical background ha ki po jong prophet Malaki hot kalong ka ba ye ka bangin tit tikna sapang jong ka snem ka ba Malaki na ba kamdan ka jingbu record halor ka thmei jong ka long yeng long sem jong nang ta kamdan ka ta ka khai pot ni ka jingbu record everyday but ka jingkhot ka jong nene ka jing shakhot ka jong u try kamdan ru ka jingbu record sapang jong ka jingim ka bashimat ka jong hot wala kamdan ka ta ka jingbu record everyday but ka jingim ka jong new shakri jong try ken mau ba ka ba kamdan kam pat ka day ka khubor ka ba Ukraine ne ka message ka ba ken uyasam ka ba ken utho an ka kitab kolong ka dan kam nakamanta kitu kipor kiba menswa bat kumjuru na ta jongi ni kisngi kiba menta Malaki ong ki scholar jong ka tin jong blay ni kirustat jong ka chin jong blay bau de nong thulupa uba shakri hadin shispa snem baki ju kilawan ban pai biang no sa Jerusalem gamot andal adap shispa snem jong jingwan pai biang jing ju na ga di sharing raw kasa uni Malaki kan umi ha kata kapor ia gaban ulong kum usyakri jong utrai ne unong thulupa abakan chapang jong ka jing wan pai jong ki ju tungin kin mau ye kan ba ki ju ki yo ye kan kalat ye ga bakin wan pai biang pat na ga ri jong ka jing sha ring marau dei ha ka snem ga san spa lai pu prashwa ukris lingba kan ka hukum ga jong news Cyrus jong ka Persia aga ba ula ay hukum babar khat ibre ki ba uni Nebuchadnezzar jong ka hima Babylon wala bandring merau kila malik pai no pat shala ki jong gi jaka ka ba ki jusa baroshikata bat ki ju kila shim yoni maujam ye ka bakin wan biang shala kari ka balong kenya po Juda khamtam ele haga nong ba Jerusalem rayom baro ki ju ki wan pai an ray tangga tu katne hakani ka hukum lane hakata ka hukum ula ay ka kabu uni jong ka Persia Cyrus na Cyrus mi ang tien pareng ula ay ka bu ye ka bakila ye ka bakin tay biang sa sisen ye ka nong ba Jerusalem barum tay ka nong ba an ray kumjuru ya ka kenro jong ka Jerusalem ka balasya punjat no da Nebuchadnezzar lane kumjuru ya ka temple ka ba Nebuchadnezzar la punjat ha ka po bula wan bandring merau ya kini ki ju ki basa apo Jerusalem lingba ka jing shakri jong Ezra ka jing shakri jong Nehemiah ka jing shakri jong prophet Hagai nang tau nong thulupa Sekaria bat ki we die ki ju kila la ken ye ka bakin one pai shakani ka jaka bat kumjuru kila la ye ka bakin tay ya kata ka temple ka bala syak punjat no bat kumjuru kila la ye ka bakin tay kita ki kinro jong ka Jerusalem ka bala pentua de Nebuchadnezzar let's say kisngi ki por ba Malaki usyakri gila bende ki por badang te ya ka kenro Jerusalem yang sasisin lane kala bende ka por bala dat ya ka bente ya ka kenro ha Jerusalem Nehemiah balong gen uta unong lam kmat bante ka kenro uni Nehemiah katkum kajing pulien ka kitab jong Nehemiah pini iba uday governor nene uling skor jong ka Juda ya ka bala thongda ka hima Persia uni kum governor hap ye ka ba unlet ban pai let
but one siya kata nong ba jong ka Persia ya ka baki kot kerteng ka Susa lene ka Shushan ya ka bangini iya kitab Nehemia ka nong ka bakat lai ka ka banriu ka ka ba nyo ujuwan barbor siya kani ka nong ba jong ka Persia ba adin jong ka tan ladep kikam como governor unsawan biang support Juda de hat kita kipor kiba udang let lenti lene udang don ha ka nong ba jong ka Persia long ba kelas don kata ka jing lendet lene ka jing kala kongpong ka jing her yang jong jing long jing em bakan jam mensim bat kumjuru ku bakan jado jong ki ju ki basa apo Juda lene ki basa apo Jerusalem but Nehemia anda bola one pa ula I ka problem but ula shim yung mau jam ba jur hado kata banwan ra biang sasisin ya ka jing kala lene ka revival apo jong kasunong Jerusalem. Long kiri start Bible bakala bendai hakata kepor ba uni u prophet Malaki umi lene u yato lupa. But ulami hai kaban keren da kaban tak tingkeren pelan ya kita kipop ke ba kipat benru Israel kilale berkumjuru ula khot ki sha ka jingkala ka bamut bat sa jing pai biang sha utrai kata ka historical background jong gane ka kitab Malaki ka jingem jong ki brio lene jong ki ju ha ka po jong u Malaki long ba kam long ka basuk kalong ka ba ado kata namar ka baningkong ki ha ka jing sha jong no jing no ki ju ha ka por ki ha ka jing shar jong ka hima Persia ha ki ti ki por ki ba sha shar barabor ki hap ban ai by clear what lene ni no ong tin ka ba khamsha ki ha ban ai ka khajna sha ki tu ki ba shar nang ta kimbit ye ka bakin ai da kita ki ba tam kintat kumta lalajaba ki haban ai da ki iki bukan sai but lalajabi ki adi iki ki balatam kentat kinsha kin mat ya kata kajing penstam ke bajur ha kajing shisha kim not kim shlan hiru ban adi iki balatam kentat kat ba shau blay pat uken to unu Malki yang lenong ke beningkong dekat bapra pi ai iki bukan tat pat shau try shau blay kat ba pim not ban ai shau nu governor ubalik rakyat kan baik clear wat jong pi syata si po Persia pinut ban ada ke ege wong kentat menta so blay but pinut ban ada ke kentat kata kan ke jing kentok ke jong uplay lingba jong prophet Malaki ke baik clear wat barabor ke day yang man uwe udkhot jong ke yeng lada kidan sangut ke moment barok sangut ki klik juga yang gihap banse baik lewat dan sipo buat kumta tertegi hap banse ke baik lewat di por yang mensua sekoi pat ke problem ke bagi ki brew ki kendo akat ke por ba mensua ke long karep keryang rolong ba kaman ba namar ka jing syabam ki kenyang ki put bat ka jing syak penjulor ada ki babon rukom bat ka jing pot ka bam la ni puli ka lendong ka balai khot ka bakat way nga sa batay bay kani kham shibet namar ka jing snow kem khat la ni ka jing ka be ki do ha ka ni ka jing ya lenti jo ka jing em jongki ka danot jongki ju ha ka ta ka por long ba kalapoy ye ka bakin le klet no you blay but tang ba kata kalapoy ye ka bakin le bam sinyo sho ya ka jingikai ka jong blay ka ba blay ki nyulahi kai ling ba ki nong thu lupa ba ling ba ki lingdo ha ka ko por da ringdor na ka ni ka jinglong jong ki brio ha ka por jong Malaki kamya per ruem naga jinglong ke jong ki brio hai kini ki sungi ke bamenta kam tam lay hai kini ki sungi ha ka bagan ne ka klam COVID-19 kalen share buon ki brio hai kini ki sungi ki bu sibon ki jingkeli shau trai hadu ba kita ki jingkeli singki kila poisha kata ka jing atate ne ka jing shisha ka jong ka jing dan ka jong blay buon ru ka phai no na ka jinget renganget ba kambon pat kidai ki token lene kambun kidai ki brio kan
hai ki sim ta khambun ki dei ki to ken ki ba le bampa tiao le lang kelot ya ka ji kai ka jong blai kum balong hai ki sngi ki jong Malaki